Asian MEGHALAYA ban ipdiang sngabhai phi baro shakani ka thup khubor meta ga janmit shwaban phai shiki khubor ki babne ngine pech shwaya ki mat bakong san Tanpa Menteri Katanat ki kampo yang Amit Shah yaki senjam ba Menteri rang badu kari Narendra Modi ula syem menjuba yaki jingshat thombor haga jingyatai bakarpang halor ka Operation Sindoor Ka National Education Policy arachar arpho kalawan ra ya shibon ki jingkala babha ha ka puli puthi ha ga jela ajingaro ki nong hikai ka school ba nehu halor ka jing pentre kam ya ka NEP arachar arpho Sha penpuk buram ka school MEGHALAYA's Nomiwal Memorial kum ka Best Prime Minister Modi Shri School ka niksa ki wei pat ki school ha ga jela banwanra ki jingkala ha ka puli puthi Bat pentikana ke NGT Constituted District Level Task Force bakadon ke jingti mau bian ha ka snong mau ka siang New Shillong Ki khubor ki babnia Haga jingya shong dorbar mentakasngi hayeng dorbar Lok Sabha lapenlong i gajingya tai bakarpang halor ka Operation Sindoor Habaya shimbenta haga jingya tai Menteri bakmi ya katanat ki kampo yeng Amit Shah ulaong baginong chungok kai baloi kila syak siat ya bian hakmat ki bahayeng hasam ha kajing thombor ki leno ha Pahalgam Ulaong banakalyang Menteri rang badu kari Narendra Modi ula shimkhia banjuba bikile no lengba ka Operation Sindoor ula banjur balabatha igi sipai pahara bannam ailad ikile no ki badon kti hagajing thombor ha Pahalgam banmi na kari ula ajing ro ru yaki sipai armed force kari badong bakilala ban siat yap ikile no batpenpra yaki temle no lengba gajing pentre kam daka surgical strike पहलगांव में निर्दोष यात्रियों की नृशंस हत्या पाकिस्तानी आतंकवादियों के द्वारा जो की गई और उसके जवाब में देश के प्रधानमंत्री जी ने दृढ़ इच्छा शक्ति का परिचय कराते हुए ऑपरेशन सिंदूर की सेना को परमिशन दी और हमारे वीर जवानों ने सटीकता बहादुरी के साथ पाक स्थित आतंकवादी अड्डों को चूर-चूर करने का काम किया Ka National Education Policy ka balapan trekam dagajing tmu banpan kaladur ya ka education system hakari India kaladap pura sansnem menta hagini ki sansnem la sakhi balala banmon wanra ya shibon gijingkala ha kalyang ka puli puthi nakalyang ka Didi News kala yolat banyakren bat uwei na kinong hikai ka school ba nehu u associate professor bakmi ya katanat philosophy u Dr. Prasenjit Biswas hakaba ulapan pau baka National Education Policy kala wanra ya shibon gijingkala ki babha ha kalyang ka puli puthi haba pen pau ya kachu gajing sngew sa uwei pat unong hikai ka ni ka school ba bakmi ya katanat computer science u Samir Kurung ula ong baka National Education Policy ka dei ka bala Sindoor bha bat mentang las dang yo I ya kajing kala ha kajing long jing man chong ka puli puthi Overall, it's a kind of a stride towards building up a stronger educational infrastructure which will produce a next generation with a multidisciplinary background and which will hone their skills in a manner that they can continuously upskill themselves, adapt to the changing market and the global situation, and also improve on various other counts that requires a proper multidisciplinary setting which is provided by this new education policy and its infrastructure. The real impact has to be seen, and once we assess the impact, then we can take a call whether the policy is heading in the right direction or not. But in terms of what it wants to achieve, I think this is a step in the right direction. I think education was due for an overhaul, and hopefully that in future that NEP will have made a positive change. Ka MEGHALAYA's Nomiwal Memorial LP UP School, Kabadon Hanongpo Riboy District.
Kalasya penkup buram kumka Best PM Shri School Hagajala. Haka program jongka Akhil Bharatiya Shiksha Samagam 2000 kapala long ha Bharat Mandapam New Delhi. Kum kadak ban rakhi yagi jingdap sansnem pura jangka National Education Policy 2000 ya kani ka program la pli lang ba ka video conference da menteri bakmi ya katanat puli puthi jangkari u Dharmendra Pradhan. Kani ka school kalala ban long kum kanuksa yaki wei pat ki school ha ka jala ban wanra yaki jingkala ha ka liang ka puli puthi. U MLA ka nongpo uba Meral Bonsim ula lechngo ya kani ka school ban ai khublei yaki nong hikai bat yaki khana school halor ka jingtre shitam chongki ban wanra nam ya ka than ri bhoi bat ya ka jala hi barok ka wei. Apa itu kini kejingdam jungi mentang singin orang ni bangi kenal bangi dedicate bala plia tu plia yang dihapok ro kalau ban dedicate nak mentang jing syak select jong ke Nomiwell Secondary School hapok ke PM Shri kumki ki sponsoring body kena hikai guna nang kenang waktu syai baik kini jing sedang hapok PM Shri barabor kalau hak tak kom gidan ki parameter ki batin hak ban fulfill mentai pila yo ke kamera kelas kom tu kinong hikai ni KMC kinong hikai kidan ni mentai ke pihak ban pendap pihak ban fil pihak ban pak sya po direktorat haslong nang tu ki sapha sa sokar pedeng hak wa senang yo asa kiwi pat ki component of work ki ba hap hapo jongka Ka district level task force kabala thau hapo jang kaching batha ka National Green Tribunal kalarai ban penmi da ka hukum ban khangno ikijing ti mau be an ha ka snang mau ka siang new shillong kani kajing penmi hukum ka long hadian kajing wan jurib balayalam da I additional deputy commissioner ED kharshiying bat ki he officer na kitanat paper ki bakanthop ya kitanat forest transport pollution control board but mining and geology ha kajing le jurib kilalap bakadon kajing ti mau be an ha gani ka chaka da ka bapen ya ka ay MEGHALAYA minor minerals concession rules arajar khan riu kani ka jing ti mau kala penjabo ikiwa ba marjan bat pendu ru ya ki tolong ki badon hajan kani ka chaka na ka daw ka jing pendon kam ya ki machine bat ki jing pen bthai bom u MLA ka North Shillong uba Adelbert Nongrum henen kasngi ulapan jingpensyai na katanat puli puthi halwar ka rukom penrungkam ha ka kerdan assistant professor bat ya ki lecturer hagi college sarkar ki badon ha ka lengge jela habaya kren bat kilat pathai khubor hadien ke jinga kendu ya u secretary katanat puli puthi u swapnil tembe ban panjing pensyai halwar ka nikaman uba Nongrum ulaong ba ka rukom penrungkam ka bamenta kam ya hap kat kum ki kendon balabu da ka MEGHALAYA Education Recruitment Board MERB hakaba ulaong bakadei banlong kat kum ka ratio iwei laar lasan Mga jindong kam kerja amala syamtiyo nadu sautorik kandon ka interview ba kondok kerpang na kamataki lecturer post to many different colleges di lero ni nongrim ngawan kendu yo mga yo complain ni babur ki candidate kimdon ga jibhun kami berasa satisfaction mo amar ba kamong transparent barka igijing ko akadi bari manong fair and transparent agar recruitment process mo u commissioner bat secretary katanat transport u Sanjay Goyal ula pentip baha ka bastang bun na kinongnya taksi kilapan pau igijing long artatin halor gajing tmu jong ka sarkar ban pendaj ya u vehicle location tracking devices hakikali jongki Henry menta ki babun hi kilas ngothu bakani ka chingthmu jang ka sarkar ka long ban wanra jing shngan ya ki nong shong kali bat kumju ya ki nong nya kali ula pentip ba ka yeng kashri supreme court kala batha ba baro ki taksi kamai ki deban pendaj ya uni utiar ban na kalyang katanat kala de ban shim kerteng lut ya baro ki kali ba ya ka dor jong uni utiar ru la de ban pentip pat ba ya menta katanat kanom penbor ya kitrai kali baki dei ban pendai ben Henry kan ai por shwai ki bakin yo ban perkhat bat sngo thu bha halor kajing don kam chong uni utiar
we have given enough time so that people understand. There are a lot of apprehensions in the mind of public, especially these commercial taxi operators. We have held a series of meetings with them, and they have understood that what is the reason and purpose of setting up these devices. We have plenty, I think if I remember correctly, maybe around 9 to 10 vendors which we have empaneled. Their rates have been made public, so there is no there is no one person from where they can install. They have the choice, and these vendors have been paneled, keeping in mind their compatibility with the guidelines which have been given. And in the days to come, we will try to enforce it more effectively. Hakajan miat jong kasi nangkong ladon kejing kemding kensan hakaway kejakabu tiar boarding jong Meghalaya Power Distribution Corporation Limited MEPDCL kabahab hapo kanong po division kabala penjulor ikitiar boarding kiba kongsan kibala tmu na kabenta ke project penroy boarding kabahe kajaka kabala syakta kadai kajaka bu mar shipor kababu ikitiar na kabenta bantei kajaka bu transformer kabahe bad kejingkit kabala antat kumba shispa live hoar shispa live holai kv katkum ka khubor bala yo lum ningkong kani kajaka bu tiar kala kemding na kawai kajaka trekam kabadon hasanda kadai kajaka ha kani kejingja om shamla don kanu kejing mensau ni jingdu mensim brio. Kaseng Ribhoy People's Council lani RBPC kala persyajur ikijing temu jangka University of Science and Technology Meghalaya ban ai jakari bat jinghikai yeki briu kibla syabe ha kejing kinra jangka Sarkar Assam lengba ka Mission Educational Rehabilitation ka RBPC kala ai da kejing tho syau Deputy Commissioner ka Ribhoy u Abhilash Baranwal bat kentu yeki board district bakemdei ban ailat ya ka USTM ban penyat yakum kini kejing temu namar ba ka dei tang kejing le butu ban yarap igini kibriu lengba ka Mission Educational Rehabilitation Program. Kum ka sengi yo kejing tip ba ka USTM kan ai ya kata ka lat ka kabu na kamenta kita ki baya syakbe na po Assam kabala tip kum ka Mission Rehabilitation Education hapo jong ka mission ka USTM ka ERDF kan ai ya kalat ya kita ki longying ki baya syakbe na ketika jaka bakin pulih bakin isyong kinyasa hadu menin mene kai ka bakum ka seng yo jitip long ba imat wat ki jaka saru kenika skulba kaladang penkrek mentah tikum ka seng ngidap ta jing songkhya but on records hakami jong udisi ngiwan ya kabanbu ya ka jingtho ban persya ya ka bakum kini ki jigmut kajing senjor jong kajingking risyang kabadan hak kasurak PWD na nongstoin shamawin kalabu ikajing ma kabakraw na kabenta kajing shingan jong kipait ba kumta kinong shongshong kila kentu ya ka Sarkar ban shimkhya mardor ya kani kabenta habakren bat urang bat shnong ka risyang uba Stephen Marthong ulapan pau ikajing sngukhya kabajer halor kajing snew stat jong katei kajing king ulama ham ba katei kajing king kala bantua hakanu kapor lada omaramat no kloy yaka kabala pat banwanra ikajing cha kabas ngausi hakanu ka khlipman. Tengah ong yepi kum ki briu ki ba hajrong ki ba halor balakum no ki ban lek klam kloy ban pendap no na kabanta ka ne ka jingking namar hadin habut yo lese ka ne ka jingking udon ubriu ubas new bok yo lese ken hap no nang ne te ka poisya ka jing ju ka mensem te mano pa puria ya kata enrenga kerpat kum ubriu jong ka snong balakum no ka Sarkar ka de ban lek kamploy naka banta ka ne ka jingking namar ka ne ka jingking kalabo ka jingma naka banta yangi ka syong ka tau ringkat pat ka area parok away.
Lapenlong ya ke program pensngoto na kebentaki beriu ke badan jingduna hai ke recruitment ha ke Dorbar Hall jong ke Senang Maushut Eastern West KHASI Hills District ban pen ko bor yaki da ke jing tip an jing penyaj bat jing kershan ban pen tikna baki hok jangki ken long ki bala pen ne pensa ki nong train na ki tanat beper ken thop ya ke office jong ke district social welfare ka block development office bat ka DLSA kila ai ke jing tip ki babania ha ke ni ke program ha ke ni ke program la yo iru ya ke jing shimbenta shit hem jang ki nong hikai ki khna school bat ki nong shong shnong kinong yalam jang kesnong batau henne kesngi kelapan sha yigi jinglong jangki halor ke jingya kacia kaba dang ya chakmat bat kesnong bamarjan ka pen ur kaba bat ban penrem ya gijing keno badang shen ke balapan pau persha iki haba ajing kren she kinong tho khubor u rang ba snong ka batau u ba dei hok sumer ula kentai ya gijing keno balapan pau da kesnong pen ur kaba ba kinong shong snong ka batau kila rung shakate ke chaka baya kacia rengkat bat kitiar yale kabalawan ra ikijing si bat layathu ba kalapoi sha ka jingpang chong iwe inong shang shnong ka pen urkba u sumer ula pen remjur ya ki jing keno da ka baong ba kilong ki bom don nong rem bat ki jing pershang ban penja burom ya u ya ka shnong ka thau ban penshai ki jing dei bat ka jing keno jang shnong pun urkba ye ka e ba ngiyo i ba la patai ka bon manin halor ke jing keno jangka ba ka shnong batau ha ka ko sa tari mentau nai kalawan ha tu bacaka ha jing keno ki ba ngi ko kesnong ni wan ra kitiar ban mansau pat kum juru ba ni la penting besmet ya tu nong sang snong kam dan keno ka adaptation ka ba kum bala keno namar ba ngi ko kesnong batau ngi klam kita ru ya tu nong sang snong namar kum kesnong ka baju ya da kalenti ka badai ngiat tangko ke cimut ban pensange ya ketua benci pentrai jengki hapo okol usang yang senang lorban mentangin pet ye gijing long jingman ka sun beneng hatura kajing kreat kalong 8% degree Celsius bat kajing shed kalong 5 degree Celsius kajing sngam ka haw menta ka sngi kalong nyopong riu na ka chispa kajing hap slap kalong 0.r millimeter haba phai pat chanang ba shilong kajing kreat kalong 4 degree Celsius bat kajing shed kalong 8 degree Celsius kajing sngam ka haw menta ka sngi kalong prapolai na ka chispa kajing hap slap kalong iwe 0.9 millimeter kat ba hajawai kajing kreat kalong 4 degree Celsius bat kajing shed kalong 8 degree Celsius kajing sngam ka haw menta ka singi kalong prapongnyau na ka shispa kajing hap slap kalong 0.0 millimeter kala bandon kajing hap slap bat kajing tiet uperthat hagi babuan kicaka hatura shalong bat jawai shwaban poi sha ka bakut jong ka thuk khubor ni pet biang sa chisin yakimat bakongsan Tanpau Menteri Ketenat ki Kampo Yeng u Amit Shah yagi senjam ba Menteri rang ba dokari u Narendra Modi ula shim banjubab ikijing sha thombor hagijing atai bakar pang halor ka Operation Sindoor ka National Education Policy arajar artho kalawan ra ya shibun ki jingkala ki babha ha ka pule puthi hagajala ajing aro kinong hikai ka skol ba nehu halor gijing pentrekam ya ka NEP arajar artho Buram ka School Meghalaya's Nomiwell Memorial kum ka Best Prime Minister Modi Shri School kanuksa ikiwei pat ki school hagajala banwanra ikijingkala ha ka pule puthi Bat pentikna ka NGT constituted district level task force ba ka don kajing ti mau bi an ha ka shnong mau ka siang New Shillong Te paralok katungila poisha ka bukut jang ka thuk khubor jingi menta ga janmiat hadu bangin de shembang bat phila shai kisngi khulei pi baro Deputy Chairman of Rajya Sabha Harivansh Narayan Singh announced this in the Rajya Sabha today. Home Minister Amit Shah will move a statutory resolution in the upper house in the ongoing monsoon session of the parliament to extend the president's rule in the state. Manipur was placed under president's rule on February 13th this year following the resignation of the former Chief Minister N. Biren Singh.